U President jong ka All Meghalaya Dancer Association, u Bah Kitbok Thabah, mynta ka sngi nyngkong ka 21 tarik Naiwieng 2022, u la wan ban shong khlaiñ mungor marwei ha khyrdop jong ka Secretariat ban dawa na ka sorkar halor ba dei ban phah pisa kyrpang na ka bynta ki khynnah kiba don ïa ka sap ba kyrpang jong ki. U Bah Kitbok Thabah u la ong ruh ba kiba bun ki khynnah don sap la ka long ki nongrai, nongshad bad nongtem na ka longïing longsem baduk, bad kim lah ban mih shakhmat namar kim don lad. Wan jong ngi hangne, wan jong ngi hangne hapoh Secretariat ngi ka long ba ngi dap da ka jingsngewsih halor ba ka sorkar, mo, sorkar MDA ka leh lyndet na bynta ki jong ngi ki khynnah don sap sha kwai. Na ka daw na ka liang jong ngi, ngi kyrpad rit ïa ka sorkar ba kan leh ei ei na ka bynta ka jong ngi, ban wanrah ïa ka financial assistance, namar ba bun sien ki khynnah, kumba nga shu ong, ba bun sien ki khynnah kiba duk, kiba jynjar, kiba don ïa ka sap ka phong, hynrei kam don lynti ïa ki. Ïoh kiba riewspah, kiba biang ba peit tong ngam lah ban ong ei ei, kiba lah ban manage ïa lade. Hynrei ba bun na ka Meghalaya jong ngi bun hi, bun kiba dang bun kiba duk bha. Na ka 100%, let's say nga lah ban ong ïa ka 60% ki briew ki dang below, kiba dang hap hapoh BPL, kiba dang duna kein, ha. Let's say lah ban ong 15, 70, mynta ka daw. Te ngi dawa ïa ka sorkar ba kan buh ïa kaba ha kyrpang na bynta jong ki. Namar balei? Kum ka sorkar mynta ka pynlong ïa ka tamasa, mo, kum ki tamasa program kaba 14 klur. At least ka sorkar ka dei ban leh ei ei, na ka 14 klur at least 10% ka dei ban bhah na ka sha ngi ruh, mo. Bad kawei kaba long ba ngi haduh mynno ngi la phah ïa ka jingthoh sha CM, ba naduh sorkar barim haduh sorkar mynta ruh ka long ba la dei ban implement noh ïa kane ka All Meghalaya Dancer Association, kaba ngi la ïaid kylleng kylleng, kaba ngin kyntiew ïa ki khynnah samla la bun, la bun tylli. Nga trai wat na ka liang ka government, wat na ka liang paidbah, ngi ïohi kaei kaba ngi leh na bynta kaba ha ka miat na bynta ki khynnah samla. Ngi i ba kat nang mih ki sngi long ki khynnah Khasi, ki samla jong ka jaitbynriew jong ngi, lane ka jait Khasi jong ngi, ki nang ngom shi nang ngom ha ka jingsniew. Ïa ba kin ngom ha ka jingsniew kaba ha ba ngan ïakren bad ka sorkar, ba ngan ïakren bad ngi, khnang ba ngi ngin ai lynti ïa ki khynnah samla, khnang ba kin lait na ka jingsniew baroh. To, ba phi ong ba phi la phah jingthoh sha ka sorkar. Na ka liang ka sorkar kim shym la sngap, ba pynlong ïa phi ba phi wan hangne ban wan. Ki khlem ai jubab ei ei. Te haduh katno sien ne phi la ïakynduh trai, phi la pynsngew sha ka sorkar? Ka por ha u snem 2019. 2019, 2020 kumta hi. Te hynrei kaei kaba nga ïakynduh CM, CM u la kular u ong beit ba, namar ba ka sorkar ka dang wan thymmai, ngam pat lah ïa. Te u ong sa peit hadien, ngin sa leh ei na bynta ka jong, na bynta ki khynnah samla. Bad ngi i ba kaei kaba phi ïa la peit ïa ki project jong ngi. U ong ba kaei kaba phi leh ka long kane ka jong ngi kaba phai ki khynnah. Hadien ngin sa pyntip ïa ki mynta namar ka sorkar ka dang thymmai, ngin sa peit hadien. Ba kane ka jingshong khlaiñ mungor jong phi hangne phin tang ka sngi ne phin tem haduh lano? Haduh mynta ngi, haduh mynta haduh ba kan da khot ngin shong beit hangne hi. Phi la rai beit ban shong hangne? Nga la rai ban shong beit hangne. Kaei kaba pynlong ïa phi pat ba phi wan shong tang marwei hangne? Namar kaei kaba ngi wan shong hangne marwei namar ba ki don katto katne, namar ki don ki section ruh. Lada ngi khot bun hangne kan hap ka aiñ, kan hap kyndon aiñ ki khynnah jong ngi. Ngim kwah kan ïa ba kin jynjar ki khynnah, ka dang hap ban jynjar ïa nga marwei. Pulit ki ong ba ki leit na sha shiliang, sha Additional Secretariat. Ïa. Ki na ka liang jong ki ki ong da wan u CM, Deputy CM lane u CM kin sa pyntip ïa ngi, kin sa wan khot ïa nga nangta ban ïakynduh bad u CM lane u Deputy CM. Ïa. Te ngam pang seh ki ong ba hap leit te kin sa wan, kin sa wan te pat kin sa wan CM nangne. Kin sa wan khot nangne.